Ka Joint Action Committee wahek chnong ringkat UMLA ka mo kayau bat sangut ki MDC haka khandai tarik unai tung kilalek ya kendu yo menteri rangba ka jala ukanrat kongkal sangma bat Dawa ban Kyntiew Kyrdan no ya ka Laskein CNRD block syaka civil subdivision ka Bapura jong ka district West Kyntiew Hills. Haka jialang ka balalong hayojana bhavan kane ka kanhun ka lapan sngau hakmat menteri rangba ka jala ya ka jingdan kam ban Kyntiew Kyrdan no ya ka Laskein block syaka civil subdivision namar ka ladai lepa ka block ka balarim tam haka jala uba nujor ki ulaong bal layo ya ka Laskein block nadu ka stem syajar khandai spa hinyo pholai bat kalong ka badon kam bat ka badon nongrim ban Kyntiew Kyrdan no ya ka khamtam habakidon hadu prap ho nyau tali ki shnong ki bahap apo kini ka block bat kidon palat khandai phau hajar ngut ki nong song shnong kat kum ka khana samari jong ka stem arajar khatwe kajing ya jong ka jaka kalong laispa khandai phau point south pole square kilometer bat bon ki shnong ki badon hakapun bat ke jela Asam kidai ke bahap hapo kani ke blok ulaong kani ke jing Dawa kamdai ke badang menta handrai la Dawa ban Kyntiew no ya ka Laskein block syaka civil subdivision nadu ki MLA ki ba menshwa bat ulayatu banakaliang menteri rangba ula kubur bakani ke jing Dawa kalong ke badon nongrim bat ansakmi bnya halor kani ke jing Dawa jongki api baga Laskein block ngimla ban len ma ke we ka block ka bala rimtam kuman supun kan maula establish the Laskein block haga khatway ter bana October 1973 tagmot almost 49 years te yakum bolong manta kisnong gi bahab apo Laskein block ru kidan haduk prapan nyau tali bat ka jingbun pai ladangi pej jing debat population nadu 2011 census ngidon kumba khandai 4000 plus nadu 8000 khatway census ngidon kumba khandai 4000 tenano nangta ke ne ka jing Dawa kumba ngala juk pensngau hopo assembly ru baka dei ka we ni jing Dawa ka ba ka bala bu da bun ngut ki MLA manadu ka por dang long MLA pa ila juk raise ka juga isu apo session kumbalaisin hadin nang ta wan suma ECB bamon ru ye ka juk isu bat ha ka por jong ru ngala raise arsin ni ki isu ban upgrade ye ka Laskein block syaka civil subdivision te habangi page ki criteria na dong sedong habangi page ye ka jing slam tinggi sengau baka jing Dawa jong inam taban upgrade ye ka Laskein block syaka civil subdivision kalong ka demand ka bolong very genuine but ngi don ru ka jing kerman ka baskem ba hagani ka por ka government hin kan sngap ye ka jing thrang but ye ka jing angnut jong ki paj ba jong kata kalong ban yo i baka Laskein block jong kan upgrade no ka government ka syaka civil subdivision hadir ngajing ikran basani bhabar usiam nagalin usiam ru ula kubur baga jing Dawa ban upgrade di Laskein block syaka civil subdivision kalong ka ba very genuine but uru ula ong hinagalin jong bai kumbalong menta empat la ban ong ai tang ba ka respon ka bingi yo no usiam kalong very positive